Akan eka video kamdero ka banga ajing hikaya phi ya kano ka kanja kajumanto ipi mo henry kane ka video kala along no kum ka na kai ta ki judge video ki banga shna haki bidai ka ba ajing manto ye phi na do ba sanga do ko jong kane ka video phi hapan pe ya kane ka video khnang ba pin shai pin tip pin sngu thu haki bidai ba ka jinglong jingman jongi ki ba shna video Telada bidang spoi tamai ha kena ke YouTube channel ke jonga ke bekerteng na dong sedang ke pat pi sumba salat se share bersa subscribe ya kena ke channel ke jonga dengan ni sedang no ya kena ke video. Te komba pite bi le se pila benyo snow ya kata ke sound ke jing teng hong jong ke jing aseng ke badan ha kena ke area shnong ke jongi ma te na snow bala shai kan dan ka sinot jong ki seng rang ba dengan bakla ha ki bide ba ka ha ka shnong diwan te den ta kadau ba kadai tanggar bhoi nga thrai kamde re jong barok mo te kat gitu ki perlok ki ba ya dei ba kane ka balang presbyterian mo te nga kamde ro balang presbyterian te ya se dan pedang jubi kino ki bakwa bania kendu te phila banja following up on Instagram bania text nga Instagram lane na dei ba pitip phila ban wat na po ka Google map ka jong phi ban wan haying jonga banya di sha saw e kom to te nginom berat swaya kata kandiat ha ki bide ba kane ka video mo te ka ik bang kwa banong ye pi kane ka long ba sim ya ka mobile ka jong phi adjust ya ka mobile ka jong phi kom ne am nang ta sa shoot ka video nama ki bru ha kane ka por manta ya phi ki la ban ong te ba phi shoot video phi la ban de u bru uduna khli phi la ban de u bru ba be phi la ban de u bru ba kini kita balak klep be kiwi ro ki jong ong ki bru pila sng tho he hai ki bde ba ga jing shna video mo de ma phi ki ba pe ya kane ka video ma ong ye phi tang ki to ki ba dan ya kane ka jungmot la ne ka ki ba dan ya kane ka jing sung tanat ban shna video te ki pe ya kane ka video hendrai ki to ki ba om dan pan ki ba sng tanat ha ki le kam engineer ki ba sng tanat ban ka ki kam hi kai e kum to te den ta ga da ba kim da pe bahar kum kine ki jai video te ha ki bde ba kane ka phang ha kane ka video ka long ba ngong ye phi baro ubreu ngimla te banyo ya kini ki kam sarkar ngimla te banyo ya kita ki kam sipai ngimla te banyo ya kita ki kam office ki kam block bat kum ta tar ki jaj ki jaj kam ki badan hakine ka jala ka jongi te baro ubreu da ulong officer te ki breu kin pet ya no ken ha badai bat ka kita ki batri kam sarkar e kin pet ya no ha dei bagda ki pli po ki YouTube te kin pet ki dikhar te hak bidai bat kata romo te ngiru ngidan lah ka jong ka kam ki bashna video da dei kano ka ba phishna video ro khenya ka panlong ya ka ba kata ka dei ka kam ka jam ka jong phi khenya ka ba kata ka dei ka office tre kam ka jong phi khenya ka ba kata ka dei ka file jong ka to ka project ka jong phi tag bide baga jingshna video hak bide ba kine ki sngi ki ba menta mo omde banga ya tho ro ya phi lane banga sngo sarong hak bide baga jingmat jonga ban shna video da pipet yang man shwa da dei ba phi i tho yang na do man shwa banga pan mi video hak snam arajar ar phau lane ar phuwei kum ta he ta hak bide ba kita ki snam mo ngadang long ngai ngongi phi ngadang duna lut na dong shadong da de na ka shipho phidang ai ka ta ka pon chunga ka patang shipon ar pon da den ta ka daw ha ka ta ka por pat ha ka por mentah kala dan kane ka jingya per bak laba ka ta ka jingya per ha ki bide bat ka jingya ilti chunga na do kita kisnam hado mentau snam ta ka e ka bang ong ye phi pan ngam ong re ye phi ba phi e sedang la slam la ne phidang mud dur ban sedang la shaila ne la shis ngi kum tar mu kam no per hak bide ba kata de ba phis ngo tanat ban shna video nga ong pi bat ya ka kamera ka jong phi pli ya ka video ka jong phi na de ba pim dan ka kamera ka ba byang ra ka ba duna quality la ne ka ba blur la ne kini ka taru nai nom khenya kita bat ya ka kamera ka jong ka mobile phone ka jong phi shoot ya ka video shoot ya ka no penlong ya ka to ka jing shoot video ka jong phi ba ka dei ka kam ka jong phi hakini kisngi kumanga ong dang continue ba ngamdei banga yathu sarong menshwa nga ong pi por badang sedang mo ban shna video pantit ikata ka mobile ro ngami opisa namar ba ngashu lum tang kane ka belas ni kumto mga thit ya kane ka mobile ka ba shondor 100,000 tengka na po flipkart gitu ki mobile laan badang ki mobile
tatdor kiba 1,000 tapi teki kamera tapi page ki video hakato ko main channel jonga job bhoi mo hakato ko channel jonga fill up yakini ki older video ki jonga kiba long tolot bah kene ka quality jongka video kamera ka jonga te dapi yanu jor badia ka quality jongka to ka video ka jonga bat kani ka video ka jonga kala long bak la long black and white ka jing per ha ki de baka video quality ta ha ki de baka ta nga ong pi da day ba pidon da kano ro ka mobile ro da day ba pidon da ka mobile keypad ro da day ba ka don kamera shoot na ka to edit da ka to ka video da ka to ka mobile na da sa thabo po YouTube jong pi hadin gata ka jing yo ka jonga ban snotanat ya kane ka jing shna video mo ban ong ye pin kane ka jing shna video kala don yang na do bangadang kana ang snotanat ban shondur ng snotanat ban ring video ya ki khnyang ya ki dikhu ya ki noki ba nga lap nga syam hak to ka spot hak to ka jaka mo tanga snotanat ba ban shondur la ne ban ring video ay kumto tedin tagadau hadin bangala sedang madlai YouTube suki kumto mo ya yele hikat bala ban invest lane ban penlut pisa ya ka jing shna video nama kamdera ka bakai mo ka jing mudur jung pi bada pi mod ban lai shang shane kita shatai ke jaka nama pi haban penlut ya ka bai kali ye nama 30 pim nompo ya ka to ka jaka tedin tagadau ban invest malumala hakapor ba pistang pi happy ban invest ya ka pisa ka jong pi ban penlut ka bai bam ka jong pi na ta ka bai cameraman ka jong pi shubu mo ja nan ain sai pi kom ka bai kali jong pi bat kom ta tarta ta ki de pi happy ban invest ka to kan ne om de ba pin invest la ki lak tengka te tadi ha kita ki por sedang baro nge mat ngilane nge sham ha ki de ba kata ka jing sham lenti ka chungi kum ki no shna video mo te hadin kata ka jing lanti ka junga nga ong ipe ba suki mo ngala ban yo ya kene ka bisa ka YouTube ka junga ro suki kala po siya ke $1 siya spa san pau ke spa ay kumto hadin ka to ngayo payment ng kong na po ka YouTube day bang atit ya kene ka mobile Realme ka junga Realme 2i dengan bakla ka day ka mobile ka 3G mo kamdera ka ba he ram kamdera ka ba he quality kumto ngasho upgrade kandiat kane ka video quality jong ki mobile ka jonga hadin ka to ngala persang he kan ban penlut ban penbiang ye kini ki microphone ye ki light bat kum tatar den ta kata mo kane ka jungyo jonga na ka YouTube ro kam dei ka jung penlut por ka jonga ka ba daki nadu bang kitia adu da tiap men dei mang penlut por manta ngale YouTube menta tanga ong ye peng la full time be hak de ke YouTube mo hendrai men swapat nga shat penmi ye kini ki video ke balong part time nga show try nga show edit tang men met ai kom to men sngi ngale try ai kom to haden ka to pat men met na shong thai de disha ai kom to ngan edit video ta ki bide ba kita mo suki kata jinga lenti phila ban mudur phila ban perkhat ha ki bide ba ka jinga lenti ka jung phiro kala ai ban long ha ki bide bat kata ki dur ki ba ngisang ta hadin menta ngalayo ala khambun hemo ka pisa YouTube omrom bangan yo ban thit adu ki Lamborghini he kata kam dere endrai baro ka bang yo ya kini ki bisa na po ka YouTube mo ngapen lut baro ha ki tiar ki bangan dan kam ha ki bide ba menta rung adang hap thit kini ki light ki babiang haden kata ka ki kamera ki babiang dorma te mentaro ngadang pen kam ha ki ba ka main kamera ka jonga te ka mobile phone haden katu ngidang dan kam hemo ki ki jatiar ki ba ngilang kam invest ban professional kandiat hakib dei ba ki jat video ki jongi kadang mi kisngi jadi ndak kadau baru ki bisa ki ba ngayo na po YouTube nga pendan kam hakini ki tiar kitar ki ba ngidei ban pendan kam hakapor bang shoot video hadin kata hado mentaro mo ngadang yo hi kato kaneka jumentoy hakib dei ba kaneka jungyo bisa na po YouTube ong reba mapiro pim yo dadai ba uta ubru lane kata ka bru ka ba tristom lane ka ba khenya kata ka jing le YouTube ka jong pi ba ka dei ka kam ka jong pi mo kam dei re ba kam nom ai re phi ha ka to ka sngi ka ba pi pen mi video hendrai suki kan sa se hi ya ka to ka jing tristom ka jong pi ya ka to ka jing penlut por ka jong pi ha ki dei ba ka to ka jing le video ka jong pi
ngaong ye phi ki bui ki bru ki la banong ye phi ki kimi ki pa jong phi la ne ki men ki para jong phi la ne ki perlok ki jong phi ki la banong ye phi ba phimde bru ba yo kam sarkar phimde bru ba trai kam kini kita ki kam pulit ki kam spai mo kam nom pher te ya kita da dei ba kito ki ba trai pulit la ne ki trai spai la ne kita ki trai sarkar da ki lek apo ka mobile ki jong phi ki pe ye phi te ki perlok ki jong phi te din ta ka tau ma phi nai nom pe ya kata ka tulop ya kata ka salary jong kito ki perlo ka jong phi pek ya kato ka kam ka jong phi na phi yo ka ba drup ho dollar la ne ka wishes pa dollar ro Kenya ka la ne priang ya ka ba ka to ka de ka jing yo nong ka jong phi ta ngam ong re ba kata ka pisa YouTube pin la ban thit Lamborghini pila ban thit helicopter pila ban thit kini ki tiar kitar ki baramdor handai suki suki nga ong ya phi phin yo hi te wan mangaro kung mga sedang mensuang amdron rete ye wat kata ka mobile ka ba sa wajar ye ngadang pandan kami kata ka mobile handai nata pa ngala yo he ban thit ye ki la nata ya ka komputer nata kini ki jai tiar ki ba phi pandan kamu kum ki stan e gitu te mata ngala yo ban thit kita jadi tak ada mapi ki ba pe ja ka video ro mo sin kasngi pinyo he ban thit la ne ban yo ya kata ka pisa ka ba yo na po YouTube ha ki de ba ka jing don kam ka jong phi la ne de de ba phi pandan kam hang no kata ngam nang ban batai phi mo hen rai ka bha e phi ba phin ya tristom ha ki de ba kata ka jing le YouTube ka jong phi wat nam ong ba danga trai da ki bun snam ro kam la ban ayanga hen rai suki kala ete ban ayu phi te din ta ka daw ba ka ne ka video ro mo sna karpang ha ki bide ba kene ka video ka ba menta ka singi ba phin yo man sim lam ma phiro ki ba jupet ya kene ka video ka jonga khanang ba manga nga yo te ma phiro phila ai te ban yo ngaro bru te mensua ko mga ong mo ya ki yo I good for man ta ki YouTuber ki bala kham haswa ki jongi yo ki minang te balai pan nga ngam nang mensua ngam nang te ka ta ke edit ngam nang te ka ta ka shoot video ngam nang te ban ring video professional te den ta ka ba suki am kan yalam hi ya ka to ka por kan yalam hi ya ka to ka ya ka to ka jingya inti ka jong phi ha ki bidai ba kita ki jing ong ki jong phi ba ki ta ki nang ngaru nganang te den ta ka ba phiro ki ba pe ya ka ne ka video manga mana nganang te ma phiro phide hi te ban nang ban yo kamai pisa lamba na po ka YouTube tetangkom ne himo kane ka video ka ba menta ka singa shukwa ban ai kane ka mensim na ka banta mapinyo mensim lam maphiro ki bapedia kane ka video omdei banga le da komne da kom tai henrei kan persang hi kar bala ban yarap ep da dei ba pim nang pim smutu ai dei ba kino ki jaj jing ek jong pi te dang yai ne agib dei ba kane ka jing dei ka jungi ka YouTube channel ka jonga kane ka na dong shadong ban ma phi ki ba pe ya ki video ki jonga te tang ko me kala po shok bu ku jong kane ka video ka ba man ta ka singi te tar du bingin sikino hakibi pat ki video ki bidang wan hakibi pat ki singi kublei shibun